Arngut ki samla kila du la ka jong ka jing im hadin baka kali ka baki shong kala laitan ra bet na din jokowe ka trong ka bamla ban ithu ha ka surok ba National Highway 6 Haribhoi District ha ka step pharngap jong ka nyotrik yayong ka khobor pulit kaya thu bah ka nga step pharngap ka wei ka kali Maruti Alto 800 kabadannya registration number ML not san R prasan kendai pra kabawan na shlong katba kadangdan ha kalinti banit sha Guwahati klalek tenra na dien jong ka truck kabamla ban ithu ha surok ba NH6 ha umling kadai Ribhoi district ki pulit kaya thu ru ba ka truck kabadan benta ha ka jingja klap phet krat no na ka jaka hadien jong ka jingja Kia thu ru baya kanika kali Maruti lanya da Robi Paswan Lightpost namrta ubadai nakathan lumparing East Khasi Hills Shillong katba weipat udai ubala tip kerteng kum uprakash arpun Rios namrta ubadai na Bangalore Karnataka namar ka jingjor jong ka jingtengku kanika Maruti kala julor pham patna kalyang unongnya bat weipan ubalaya dan lang kila khlat hasyan na kalyang ki pulit kila pendap ya baro ke jindan kam hakatehi ka jaka balajia bat ya baro ki artli ki medyam lapen kit no shapo emergency room ka civil hospital nongpo bat hadin shapo ka jaka bu medyap jong ka hospital